Menta perlokan wara HP ke kubur. Rungtu ke Iran sa Israel. Hiartma yiki yin ki surok tong disngap. Kamba hak ke Iran yiki security kamera jong ke Israel. Pantrak yiki missile impact zone. Hakapor ke Basyah. Ki spy ki ong ba target ke Iran yiki security kamera. Ba connect siya ke internet ban wat yiki jika terbom. Man kasngi ke security teknologi. Lapanan kam kum ka tool haka jingelet thma hakapor ke bamantah. Ka Israel kala da block yiki damage visual. Ka Iran ka perenkam da ki video bala da hack ban lañ na ki restriction hack ki video na ki ying private business bat na ki surveillance stream house name arjar pulai keno baka Hamas ka hijack ki private CCTV kamera shwa ban launch ka attack ka baklan poi perkat kini ki kamera ki record ki pajba ya ka yai ki ying ki spy ki benai shwa ba ki leno Hamas kin yorong tu keno baka Russia ru ka perenkam ya ki kamera traffic jong ka Ukraine ban plan ni ki strike dah ke jingher thma house name arjar puar jubab ka Ukraine daga bakhangnya barok ki public webcam feed ban khanglat lik ki data chakman ban ka US ya katu ka ni ki Chinese made surveillance system house name arjar puar halor ka jingpom suk ka security wala da mi ki warning ki babun ki kamera Israel ki dang penenkam factory setting bat ka software outdated katu ka ni ki device ki lag wat ka security update ki babun ki kamera bom sngan ki stream live pajba kapelong yiki ban syak target suk haki hacker ki surveillance kamera ki batat barabor ki bu hakmat ya gador ban ya ka bashim khia ya ka security ka baklan ki kamera bala ban syak hack ki don res namar ki la ban penpau ya ka jingyat para ki spy ka jingjam leng ba kaput bat ya ki para marjan katu kan ki nong rap Israel ki perenkam kamera ban pensepti ngi ki nong tu Henry Kimtip bagi pen i ya kalik kawan ki spy ka sarkar menta ka don ya ka authority ban nom pentri kam shu ya ki kamera ki pen i ki sensitive security zone ki citizen ki syakan tu ban upgrade ya ki password ban ai ka jingeda ka papura ha ki surveillance system khubli shibun storytel London Network.